Kawai ka jingja ka basongsi kalajah dan ka janwet segi ublay ha maval ta luka hapune ha ka jingking ke badan halor kawa Indra yani ha kunda mala ka jaka jungok kai ka bapawnam ba kala tua klempoi perkat ka jingking ka belapan kam da kinang wan jungok kai ban yai lingba ya kawa kalangam bat ronglang ya kibreu ki kubor ki yatu ba arpau hadu arpsanut kibreu kila sya rong ha ka tega jingja wala ompat la ban tikena ya ka jingkain ka patikena la yatu ba kidon kinong jungok kai ki belangam jelop kat ba ki jing persyang ban pelai im kidang ya isakmat ban wat ban im ki wepat tang mariatip ya ka tega jingjia ki pulit ki lahir bran sa ka tega jaka ki kenhun jo ka National Disaster Response Force NDRF ki kalikit nongpang bat ka kenhun ai jingerap na ka Talgau Municipal Council ru ki lawan poi kinong snong kidang yerap ha ka jing pelai im u MLA u Sunil Silke ha keren bat ka TV Nine Marathi ula pentikena bakidon hendungut ki belayap hadu menta kasngi ula benrap ru ba ka kam ai jingerap kadang ya isakmat hak bala pelongi ki jing persyang baro ban pelai im ya gitu ki badang ja arngai ki bor penyai ki shifting ru ba ka jingyap kala bandang keu ha ka ne ka jingja ka pasungsi